Hag jing la kai G20 World Cup hapreng ka West Indies Persia ka Italy haba phai shakna ka jing la kai ka West Indies kala khor ka nam job adin bagalala ban pilim ka Italy da south runs. Hag jing la kai hapreng ka Zimbabwe Persia ka Sri Lanka hag na ka jing la kai ka Zimbabwe kala khor ka nam job adin bagalala ban pilim ka Sri Lanka da hari weekend. Agoi par ka jing la kai hapreng ka Afghanistan Persia ka Canada haba phai shakna ka jing la kai ka Afghanistan kala khor ka nam job adin bagalala bat pilim sok ya ka Canada hadu prapeu runs. Hagjing la kai Women Champion League round 16 second leg hapreng ka Arsenal Persia ka OH Luen hagan ka jing la kai ki thele kai juga Arsenal ke la khor ga nam job hadin bagilala bat pilim ya ki thele kai jong ka OH Luen dalai la ka wei hagan ka jing la kai ban nyau la ka wei haga goal aggregate. Agoi par ka jing la kai hapreng ka Manchester United Persia ka Atletico Madrid haba phai shagna ka jing la kai ki thele kai juga Manchester United ki la khor ga nam job hadin bagilala ban pilim ya ki thele kai jong ka Atletico Madrid da arlanot hagan ka jing la kai bat san lanot haga goal aggregate. Haga jing la kai Europa League playoff first leg hapreng ka Nottingham Forest Persia ka Fenerbahce hagan ka jing la kai ka Nottingham Forest kala khor ga nam job hadin bagilala bat pilim ya ka Fenerbahce da lai lanot. Hagjing la kai Serie A prengka AC Milan Persia ka Como haba phai shagna ka jing la kai baro artali ki ken hun ki khai da marshi goal hadu bukot ka jing la kai. Hagjing la kai Premier League haprengka Wolf Persia ka Arsenal hagana ka jing la kai baro artali ki ken hun ki khai da mar ar goal hadu bukot ka jing la kai bari ka goal pania khai ka Wolf kala yo ban thep hashwa ban kot ka jing la kai kata ka minit ka khandai peu plus sau.